Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ Ri Bhoi, ym tang da ka sur, hynrei ryngkat ka jingsoi kyrteng jong kiba kyrshan ïa ka jingdawa ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha kane ka jylla. Ha ka 16 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, da ki spah ngut ki paidbah ka thaiñ Ri Bhoi ki la tuid sha ka Nongpoh na ka bynta ban ai ïa ka muhor ne kata ka signature jong ki ha ka signature campaign kaba la pynlong da ka seng samla shnong Nongpoh area ha Nongpoh ban dawa na ka sorkar ban pyntreikam ïa ka ILP ha Ri Lum Khasi Jaiñtia bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ha kane ka signature campaign la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta ryntih da ki paidbah kynthup naduh ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher kum ka Ri Bhoi Youth Federation, ka Khasi Students Union, ka Hynñiewtrep Youth Council, ka Federation of Khasi Jaiñtia and Garo People, ka Ri Bhoi Youth Organization, ka Hynñiewtrep National Youth Front bad kiwei kiwei ki seng.